Blei uba ngi shakri u long U Blei uba khraw, uba leh ïa kiei kiei kiba phylla. U long U Blei bad tang ma u hi. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong u. Ai nguh ïa u uba ai ha ngi sa shisien pat ïa ka lad ban pynshah shkor ïa ka ktien ka jong u. Ai khublei ïa phi baroh lang ha ka kyrteng U Jisu Khrist, Trai bad U Nongpynim jong ka jingim jong ngi. Ngi duwai ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingïasyllok na ka ktien ka jong u sa shisien pat ha kane ka por. Ngin pynleit jingmut biang ha kane ka series halor jong ka theme ïa kaba la pynshong nongrim ha ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7. Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7. Ha kane ka bynta ngi pule shaphang ka jingïathuh jong u Lukas, u nongthoh jong kane ka kitab, ba ka ktien U Blei ka la roi. Te ka ktien U Blei ka la roi. Kumta keiñ u ong u Lukas ha kane ka kitab kaba ngi pule shaphang ka balang kaba nyngkong, ka balang ïa kaba la sdang ha ka sngi Pentekost, ka balang kaba ïaid shakhmat ha ka jingshakri. Bad u Lukas wanrah ïa kane ka jingïathuh shaphang ka balang, ïa ka jingroi jong ka ha ka jingïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Ngi pynkynmaw ba kata ka jingroi kaba u Lukas u kren hangne kam dei eh ïa ka jingbun tylli kita ki jingïalap ïa ka ktien U Blei lane ka jinghikai ïa ka ktien U Blei. Kam da dei eh ïa ki numbers jong kita ki jingjia kiba kum kita. Hynrei u kren shaphang kata kaei kaei kaba mih na ka jingpyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka balang kaba nyngkong. Kata ka long kaba ngi la pynleit jingmut bha ha kane ka Sunday kaba la dep. Ka jingroi ha kaba pyntreikam ïa ka jinghikai ïa ka ktien U Blei. Bad ym tang ka jingroi ha kaba pyntreikam ïa ka ktien U Blei ha ka jingim jong ki nongbud U Jisu ha ka balang. Hynrei ka jingroi ruh ha ka jingshlur jong kita ki para bangeit kiba nyngkong ha ka history jong ka balang. Ka jingshlur jong ki ban ïeng ha ka jingshisha, ha ka nongrim jong ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Kine ki long ki bynta kiba ngi la pynleit jingmut ha ka jingïasyllok ïa kaba ngi la ïoh ban ai sha phi lyngba kane ka series. Ha kane pat ka por mynta, ha kane ka jingïasyllok kaba ngi don ban ai sha phi, ngi pynkynmaw sa ïa ar tylli kiei kiei kiba ïadei bad kata ka jingroi jong ka ktien U Blei. Ka jingroi jong ka ktien U Blei kaba u Lukas u ong ha kane ka bynta ka thew ïa ka jingroi ha ka mynsiem jong ka jingshitrhem kaba katkum ka ktien U Blei. Ka mynsiem kaba shitrhem ban shakri ïa U Trai kaba katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka la roi. Ka la roi ha ka dur jong ka jingshitrhem jong ki parabangeit ha ka balang kaba nyngkong ban shakri ïa U Trai, ban pynbna ïa ka khubor ka jingpynim, ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist ha kata ka por. Ka jingshitrhem jong ka mynsiem jong ki parabangeit ha kata ka balang kaba nyngkong. Ngi pule ha ka kitab Ki Kam ki Apostol ba u Lukas kum u nongthoh jong ka u pyndonkam bha ïa kane ka ktien shitrhem kaba kdew ïa ka jinglong jong ka balang kaba nyngkong ha ka nongrim ka jinghikai ka ktien U Blei. Ka mynsiem jong ki ka rhem ka pluh ban shakri ïa U Blei. Kane ka mut ba ka balang kaba nyngkong haba ka ai ïa ka jingshakri jong ka, ka mih na ka mynsiem ka jingshitrhem kaba don hapoh jong ki. Kam dei tang ka jingpyndep ïa ka bynta kaba ki dei ban leh. Hynrei ka dei ka mynsiem kaba shitrhem hapoh jong ki, kaba pynlong ïa ki ban duwai, ban pule ka ktien U Blei, ban ïalap ïa ka, ban hikai ïa ka ktien U Blei. Ka roi ka ktien U Blei. Ka roi ha kata ka jingshitrhem jong ka balang ban shakri ïa U Trai ha ka nongrim jong ka ktien U Blei. Ko ki parabangeit, ngi duwai ban lah ban ong shaphang jong ngi ha kane ka spah snem kaba mynta, kumba ong ïa ka balang ha ka spah snem kaba nyngkong, ba ka don ka jingroi jong ka jingshitrhem ïa ka ban ïalap ïa ka ktien U Blei, ban hikai ïa ka ktien U Blei, ban ïathuh ïa ka jingshisha ka ktien U Blei. Ba kaei kaei kaba ngi leh ha ka jingshakri jong ngi ha ka balang kin mih na ka mynsiem ka jingshitrhem. Ym dei ba ngi leh ïa ki tang namar ba ngi dei ban pyndep ïa kita ki kamram ba la buh ïa ngi. Ym tang ba ngin pyndep ïa kita ki programs kiba la buh ïa ngi. Hynrei ngi leh ïa ki ha ka mynsiem ka jingshitrhem kaba mih napoh ka mynsiem jong ngi, na ka jingtrei jong ka ktien U Blei hapoh jong ngi. Te ka la roi ka ktien ka jong U Blei kaba thew ïa kata ka jingrhem kaba kynja mynsiem, kaba paw shai kdar sha ka pyrthei. Ka roi ka mynsiem ka jingshitrhem ha ka jingshakri jong ka balang kaba nyngkong. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata ka mynsiem kaba shitrhem ban shakri ïa u, kaba ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar pat, ym tang ba ka roi kata ka mynsiem ka jingshitrhem ha ka nongrim ka ktien U Blei, hynrei ruh ka roi ka mynsiem ka jinglakloi. Ka mynsiem ka jinglakloi. Ym tang ka jingshitrhem, ym tang kata ka enthusiasm, hynrei ka don ruh kata ka jinglakloi, kata ka willingness, ka mynsiem ka jinglakloi ban leh ei ei na ka bynta ka burom jong U Trai. Kane ka thew, para bangeit, ba ka balang kaba nyngkong ka shakri ïa U Trai U Blei. Ym da ka jingpynbor, hynrei da ka mynsiem ka jinglakloi. Kaei kaei kaba ki para bangeit ki leh, kaba wan sha ka jingduwai, kaba buh ryntih ïa ki jingshakri ha kata ka por, ka long da ka mynsiem ka jinglakloi. Ki ïakynduh lang na kawei ka por sha kawei pat, ha kaba duwai, ha kaba ïoh ïa ka jinghikai na ki apostol da ka mynsiem ka jinglakloi. Ki pynpaw ïa ka jingïaieit, para bangeit, da ka mynsiem ka jinglakloi. Ka ktien U Blei hapoh jong ki ka pynlong ïa ki ba kin ïoh ïa kata ka mynsiem kaba lakloi ban leh ei ei na ka bynta ka burom jong U Trai, ban leh ei ei kaban long jingkyrkhu ïa kiwei pat. Ngi pule ïa ki jingthoh u Lukas ha kane ka kitab Ki Kam ki Apostol. Ka jinglakloi jong ki kaba paw ha kiei kiei kaba ïadei, para bangeit, man la ka sngi. Ka jinglakloi ban ai ïa kaei kaba ki don, ban ïarap ïa kito kiba kyrduh. Kane ka kitab Ki Kam ki Apostol ka ïathuh ïa ngi ïa kata ka mynsiem ka jinglakloi. Ki wanrah ïa kaei kaba ki don ha ki kjat jong ki apostol. Ym da ka jingpynbor, ym namar ba banse, em, da ka jingkmen. U Lukas u buh bha ïa kata ka kyntien. Ki shakri ïa U Trai. Lukas u ong ïa ki kyntien, ki la wan ban ïasyllok ha kaba kdiah kpu da ka mynsiem jong ka jingkmen. Namar ba ka don ka mynsiem jong ka jinglakloi ha ki ban leh ïa kano kano. Kam dei tang ban shu pyndep ïa kata ka bynta ba ki dei ban leh. Hynrei ka don ka mynsiem ka jinglakloi. Bad kane ka thew shuh shuh ruh ka mynsiem ka jinglakloi kaba mih na ka jingtrei ka ktien U Blei ha ka jingim jong ka balang ha ka spah snem ba nyngkong. Ka long kumta namar ba ka ktien U Blei ka la jop ïa ka mynsiem ka jingsarong, ka mynsiem kaba kwah tang ïa lade. Haba ka duh kata, ka wan ka mynsiem ka jinglakloi ban ïeit ïa kiwei, ban ïarap ïa kiwei, ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Ka dei ka ktien jong U Blei, ko ki para bangeit. Kata ka ktien kaba la roi, kaba ong u Lukas, ka roi ha ka dur jong ka mynsiem jong ka jinglakloi ban leh ei ei ha ka jingshakri ïa ka kam ka jong U Trai. To U Blei un ïarap ïa ngi ha kine ki sngi jong ngi mynta ruh, ba ka pyrthei kan ïohi ha ngi ki nongbud U Jisu ïa ka mynsiem ka jinglakloi ban leh ei ei ïa ka burom ka jong U Blei. Ba ka pyrthei kan ïohi ïa ka mynsiem ka jinglakloi kaba mih na ka jinghikai jong ka ktien U Blei, ha ka jingïadei para briew jong ngi, ha ka jingïarap jong ngi ïa kito kiba donkam ïa ka jingïarap ban leh kumta. Blei un da isynei ïa ngi ha kine ki juk bad ki por kiba ka pyrthei katba ka pyrkhat ba ka ïaid shakhmat ha kiba bun kita kiei kiei. Hynrei ngi sahdien, ngi don ka jingshahjop pat ha ka mynsiem jong ngi. Ngim don ka mynsiem ka jinglakloi ban leh ei ei. Ngi leh ïa kiei kiei tang namar bym banse ban leh, tang namar ban shu pyndep rukom. Hynrei ka balang kaba nyngkong ka paw sha ka pyrthei ïa ka mynsiem ka jinglakloi jong ki ban leh ei ei na ka bynta ka burom jong U Blei, ban leh ei ei na ka bynta ki para briew. Hooid, ban long ka jingkyrkhu ïa ka pyrthei. To U Blei un ïarap ïa ngi, ko ki para bangeit, ba ngi ruh ngi lah ban mad ïa kane kajuh hi ha kine ki por ki sngi jong ngi. Kan don ka jingroi jong ka ktien U Blei. Ka jingroi ka ktien U Blei ha ka jingshitrhem jong ngi ban shakri ïa u. Kata ka jingroi kaba paw ha ka jingla kloi jong ngi ban leh ïa kata kaba ngi dei ban leh na ka bynta ka burom ka jong u. To U Blei un kyrkhu ïa ngi ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka por na ka bynta ka burom ka jong U Blei hi. Amen.